Uwei u kpa u ai da ka jingnang jingstad ïa ki khun, hynrei une uwei u kpa pat u ai da ka pisa ïa ki khun mo. Te wan paralok mynta ka sngi ngin ïa peit mano ba lah, lah ka pisa ne lah ka jingnang jingstad mo. Te ki la ïa ïaid shakhmat bad ki la ïakynduh ïa katei ka jingkieng kaba kheiñ mo. Une uwei u khynnah u leh kumno, u thep da ka pisa hangtei ha thliew bad u la lait mo. Hynrei une uwei u khynnah pat u leh kumno, u shna ïa katei ka jingkieng mo. Ïa la jong ruh u lait, ïa kiwei ruh u pynlait lang mo. Te ki la ïa ïaid biang shakhmat bad ki la shem ïa katei ka ling mo. Une uwei u khynnah u thep da ka pisa ha katei ka ling, ka ling kam ïaid re da ka pisa mo. Hynrei une uwei u khynnah pat u pule kot shuwa bad u la sngewthuh mo, ka ling kam ïaid re da ka pisa. Te u la shna katu ka siang mo. Te u la lait. Te nga kwah ban ong ki long kpa, lada phi kwah ban ai ei ïa ki khun mo, sa ai da ka pisa hi. Namar da la nang la stad la shai la sngi da hap kamai pisa. Bro, ka sien ba nyngkong ngi wan ha jingim jong nga. Mano lei ita ba bha bok i ïoh kat ïa me? Ei, leh khai bro. 2026. Ha kane ka story phi ïohi ki arngut ki samla kiba ïa ïeit bha. Hynrei kiba ha ïing jong kata ka kynthei pat kim suk mo ba kan ïa shong bad utei u samla jong ka. Te kine ki arngut ki samla mo ki la ïa rai ban pynïap noh ïa la jong, ban leit noh ïap ïa la jong mo. Te ki la ïa leit ha utei uwei u lum ba jrong bha. Bad mar shu ïa poi hangtei u shynrang u la ñiew wei ar lai bad u la jom na kata ka jaka mo, kum ban leit noh ïap ïa la jong. Hynrei ka kynthei pat ka khlem nud ban ïa jom lang mo. Te dei na kata ka daw nga kwah ban ong ïa ki para shynrang ba wat nym shaniah kulmar ïa ki kynthei mo. Te nga kwah ban ong ïa ki kynthei pat ba phi ruh wat nym shaniah kulmar ïa ki shynrang, namar ki shynrang ruh ki long kumjuh hi. Okay to, la biang mo. And action. Oi sha dei, phi bun kam palat dei bad i sngi. Hooid, kan nga wan shim dawai ïa i mei ta. U sniew jinglong bha dei une u shynrang. Ka dei kane ka jaka shim dawai i mei jong phi. Kali nga dang mut sniew jinglong shynrang.